ïing. Hynrei bunsien mynta ngi ïohi ïa u. Wat lada u Jisu u long ka jingkang jong ka jingim jong ngi bad ki ïing jong ngi, ha kita ki ïing jong ngi ngi leh bun ki kam sniew. Khamtam lei lei ha kane ka por ngi kyrkhu ïing. Bunsien ngi pynkhreh bha ha ka sngi kyrkhu ïing. Hynda la dep ka kyrkhu ïing ngi leit phai biang sha kita ki jinglong kaba sniew. Ngi klet na dong sha dong lyngba ka jingkyrkhu ïing. Ngi la pynshong nongrim ïa u Jisu, ngi la thung ïa u Jisu, bad ngi la pynnap ïa u Jisu ha ka jingkang jong ka jingim jong ngi, ka jingkang jong ki ïing jong ngi. Hynrei hadien kane ngi leh bunsien ïa ki kam sniew. Kane ka long ka jinglong arsap jong ka jingim jong ngi. Bad haba u Jisu la ong, nga la wan ban ai jingim, ka jingim kaba pura, bunsien ngi ki Khristan ngi donkam ban puson. Ngi la ïoh pdiang ka jingim, hynrei ka jingim jong ngi kam pat long kaba pura. Balei kam pat long kaba pura? Ha ki kam ki jam jong ngi ngi lah ban sngewthuh ka jingim jong ngi kam pat long kaba pura. Ha ki jingkren khana jong ngi ngi sngewthuh ngim pat long kiba pura. Ha ki jingïadei jong ngi bad ki hynmen ki para ha ki ïing ki sem jong ngi ngi sngewthuh ngim pat long kiba pura. Wat lada u Jisu u tyrwa ha ngi ïa ka jingim kaba pura. Ngi long Khristan kawei ka liang, hynrei ngim pat pdiang pura ïa u Jisu, namar kane ka daw ym don jingpura jong ka jingim ha ka akor ka burom jong ngi, ha ki kren ki khana jong ngi, ha ka jingïadei jong ngi bad ki para briew. Pynban ngi kyntait noh ïa kane ka jingim jong u Jisu. Ko hynmen ko para, katba ngi puson halor kane ka pang kaba u Jisu u hikai ïa ngi, ngi donkam ban pynim ïa ka jingim jong kiwei. Ngi dei ban pynim ïa ka jingim jong kiba ïeit ba thoiñ jong ngi ha ki ïing ki sem. Ngi dei ban kyntu iwei ïa iwei pat ba ngin dup lah ban kyrshan ïa ka jingim.